Namar ka jingbym lynter jong u slap baroh shi sngi, ki jingthung jingtep bad ki dieng ki siej ki la kham ïoh bor ban nang sei shuh shuh ïa ki sla jyrngam bad ban pynitynnad ïa ka mariang bad ban im suk u khun bynriew. Hynrei kumba ju long ka rukom ha ki rud surok jong ka surok bah National Highway ha sor Nongpoh, ka um ka la kiew biang ha ki surok service road. La sakhi ïa kane ha man la ka por ba hap u slap, wat la la dep ban pynmang ïa ka jingshna bad ka jingpynbha ïa ki nala ha shi lynter jong ka service road, hynrei ka jingsuki jong ka jingpyntrei ka National Highways Authority of India ka la wanrah biang sa shisien ïa ka jingjynjar ha ki nongshong shnong bad ki kali kiba dei ïaid na kane ka service road. Mynta ba la poi ki bnai slap, ki dukan kiba don ha shi lynter ka service road ki la ap lypa ka jingduhnong namar ka jingshlei um. Kane ka jinghap u slap mynta ka sngi lehse ka lah ban dei na ka jingwan jong u cyclone Amphan. Ha kane kajuh ka sngi la ïoh jingtip ruh na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpdang kaba dang hap hapoh ka Raid Nongbri ba uwei u khla u la wan ban bam ïa kawei ka sniang hapdeng shnong ha ka por mynmiet, ha ka por kaba ki briew shnong baroh ki la ïohthiah. Une u khla ym lah ban tip u wan na ei, hynrei la ïoh jingtip ba u la don lypa ha katei ka sem sniang ban bam ïa katei ka sniang. Hadien kane na ka liang jong ki briew shnong ki la ïabeh ban poi ha katei ka sem sniang, hynrei ki la ïohi ïa utei u khla ba u la phet noh sha khlaw. Ha kawei pat ka jingjia ha Ri Bhoi District kaba la jia ha ki thaiñ Jirang, kawei ka trok kit dewïong kaba ïaid be-aiñ na ka surok Patharkhmah ka la hap ha kawei ka thliew kaba heh kaba don hapdeng surok namar ka jingsniew palat jong u surok. Halor kane ka jingjia ki katto katne ki nongïalam shnong ki pynpaw ba nalor ba ka surok ka la sniew lypa, ka jingwan ïaid jong kine ki trok ka la nang pynsniew shuh shuh ïa une u surok. Khamtam ïa ka jingkieng lailad kaba ap jingma na ka jingkit palat pud jong ki kali heh, khamtam ki trok kit dewïong be-aiñ kiba wan ïaid na kane ka jingkieng. Ha kawei ka jingjia kylla kali, sa kawei pat ka trok kit dewïong ka la kylla lyndang hapdeng surok bah kaba dang hap hapoh ka shnong Umtrew hajan Umsning. Kane ka pynpaw ïa kaei kaei kaba pynpyrkhat sniew ïa ki paidbah ba kumno kine ki trok ki kit dewïong haba ka dang dei ka por ba khang ïa ka jingshalan ïa u dewïong.